Kawei ka truck kit umphniang kaba dang mih na nongbah Shillong bad kaba dang thmu ban hiar sha ka thaiñ Guwahati ka la leit ban jynrat ïa kawei ka ïing kaba don ha surok ha syndah ka wah Umran, kaba dei ka ïing wai kaba shong da ka kong i Badamon Langte. Kane ka jingjia ka la jia hynnin ka miet ha ka por 1 baje eiei, ha kaba katei ka longkmie bad arngut ki khun ki dang ïohthiah lyngngai. Hynrei kyndit kynsan, kawei ka truck kit umphniang kaba don ïa u number AS 25 EC 8004 ka la rat ïa ka ïing shet ja jong ki, haduh ba katei ka truck ka la hap syndon sha wah, bad don bok ba ka kamra thiah jong ki ka lait na ka jingrat ka truck. La ïoh jingtip ruh ba u nongñiah jong katei ka truck kit umphniang u la buaid jaw sheh, bad tang hadien katei ka jingjia u nongñiah u la phet krad noh na katei ka jaka. Na ka liang ki trai ïing ki la kyrpad ruh ïa u trai kali ba u dei ban siew ïa ka bai luksan ïa ki tiar ki tar na ïing shet ja kiba la shah rat lang sha wah. Bad kumjuh ruh ka ïing bad ki pulit ka Umsning Police Station ki la tan ïa katei ka kali bad ka jingtohkit halor katei ka jingjia ka dang ïaid shakhmat. Te mo e ki ong shi ïathuh ïa u malik, dei to manager wan mynta. Te nga ong wat ïarap bai luksan kein khnang ba ngan ïoh ban pynsnam ïa kajuh, ine bapli shong man ka por dei ba duk ba suk, man ka por i shong hi ma e, hynrei mynta ka jia kumne, nga shu tip kynsan kynsan mynmiet 1 baje shiteng, sa ki ong sa kine ki paralok nui, oh, hana ba shong shit da ki lada. Te ka jia ne uta. U driver u long bol la? U driver u la long? U la buaid u driver. Oh. Te nga te kawei ka ha ïing ka tia kata ngam don shuh. Ka la rah lo ka kali sha um. Nga shu kwah ba un siew bai luksan. Katba estimate ïa kane ka pynlong kajuh kane ka nga pynam da kawei. Ka men ïoh bai luksan te. Bad ki tiar ki tar ba ngi dei ban shet ban kiew bym don shuh wat tang kawei ruh ka map. Kwah ïa kata ka jingïarap.